Hagni ke pong i wer biang ipi samla baro syakajing pusan na ketin ke jong belai. Kiman pan perkhat na i pastor dirani bat hagaju po nginya simbentalang ye kapan mani throiling ba kajing ruai bat am sapan kut pan na kajing ruai. Hằng ni mi khi hấp đánh jongi ngaman hidra utang yami mi hằng ni mi trei hakim mense ngaman hidra utang yami Gamba nong bat kular jing shai ha jing do mi long u play u jong nga nong thao la u nong le gamba nong bat kular jing shai ha jing do mi long u play u jong nga mi hang ni miktaya ki mense ngaman hidrai utang yami mi hang ni ben kaya ki mense ngaman hidrai utang yami mi hang ni ben pai pat ki mense ngaman hidra utang yami me hang ne bentem mai ki mense ngaman hidra utang yami oh milong nong thao la u nong le kamba nong bat kular jing shaya jing dong nong thao la u nong le kamba nong bat kular jing shaya jing dom mi long u blay u jonga mi long u blay jonga mi long u blay jonga oh mi long u blay jonga oh mi long u blay twa shani atan amin kutwa wala ngam yo ime dang ye tre wala dang ngam so me dang ye tre mem ju sange ban tre mem ju sange ban tre wala ngam yo ime dang ye tre wala dang ngam so me dang mem ju sange ban tre mem ju sange oh wala ngam yo ime dang ye tre wala dang ngam sngo me dang ye tre mem ju sange ban tre mem ju sange ban tre wala ngam yo ime dang ye tre wala dang ngam sngo me dang ye tre mem ju sange ban tre oh mi long u nong thao
ka jing throw ba kan jam si kemudian nak kentin jing throw ngai ba bon na peng jong phi ke de kentin ke ba nang thamai ke de kentin ba phim pat je sngo na mun no umde tam phi hon de nga ra ko ju hi mar ba de ha ka se bening kong e bangar po kun khe ji ni ke ji kai nga siam nga lap ya ni kentin jing throw Handai pat jimut pat ke ba jong ni kentin kam de ke ba thamai phi mar ba phi tip ba Jepang ka jimut jong ni kentin jing throw ha kentin no way pa ha kentin no way ni ya ni kentin jing throw la tip de ka kentin da kentin passion but yang ni kentin passion ke kam de kentin English ni ke de kentin French word ya ka ba ka jimut terai jong ka la yo na kentin Latin na kentin pati kemudian bansyak stop kata di kejemut jangan kentin passion bansyak stop handai pat kat kum ka modern English Classic Dictionary kok batai kum ni yang ni kentin passion kemut kajing throw ni kajing kwa ba palat sya ke ba sngo it ni sosi passion kemut kajing throw ni kajing kwa ke ba palat kata de kejimut jong kena kentin jing throw kemut bala rapidon ya kate ke jing throw ne ya ka passion ban le ne don chapang ka er ke pinum salia ban sha ke jing jinjar ba ke jing shitom na ka benta ban pendep ne na ka benta ban yo ne na ka benta ban le ya ka but haba pile kita ki kamro haba pidon ni kata jing throw ni kata passion pinda sngo hun ba pinda sukmen ba pinum don jing babi ai ru kidan arje jing throw ni kita ki passion jing throw ki bakin jado ba jing throw ki bakin jamusi ki ba ki basni jing throw ki ba kin jado ni kita ki passion bakin jado la ban ai nuksa kum ki jing lakai games ki lakai mobile lakai computer ki PUBG ki Candy Crush kita ai nuksa tade banik khwai banik kai si shawa tade banyak lakai football banyak lakai cricket ni banyak lakai kira ki games kata ni bagadi ka passion ni ka jing throw ba haba pidon ya ka jing throw ni ka passion phim salia phim chepting phim kuslai la rapang ne shitom ne jinjar ne kino jing ne ya Henry pin le bet kita pin thom bet man pin hun kita ke bar but la dang inu jor pat ba ke jim ka jaman sim abang inu jor nge persyang man pet ba kham tam le ki ya phi ki samla na ka benta ban pin hun ba kin jado te ngi don ni kata ka jing throw ni don ni ka klan ma ka ni ka jing throw ni ka passion ka jur ba ni ka passion nam ta bela kai ball bela kai games ban riam jeriam tenat Henry pat dara pai pat sya ka jim ka jaman sim ka ni ka passion ni ka jing throw kaduna ba but umde tang ba ngi ba kaduna de ngi iru ha ka jing long jing im ba ka jing shakri jing samla jo ka ba kalong ka ba susi ba ni klan na bakin jado ba ngi duna pat ha ba kinjam mensi nomor ba nam tak bakin jado at ngim salia ban sya shitom Henry pat da poi pat nam tak ji ma jaman si pat ngim not ni benut ban ai tino e ka bor jingi na ka benta ka kam ka bakin jaman si nam ta ban shakri yo ble de na ni ka daw u pastor chop swindle the truth is kajing shisha kalong our problem is not a lack of knowledge kajing jingi kam dei kajing duna ya kajing start chpang ka khti ngi jumble kajing start chpang jong ble ngim duna kita Henry an absence of passion Henry kadai kajing bamdan lani kadai kajing telat abang absence bamdan ya kai ya kajing throw na benta benle ya kamon kajong ble but haba omdan passion kemut ada ngile makanaro kam dan jimut marble ngimle na do ka dono ngimle na do ka mensi hande ha bengi don ni ka jing throw ka passion pa ni ai tilut
Neduka donut, neduka jimu perkat jungi, neduka met baka mensim jungi hibaro. Katakan ka deke eke bau blei kwa nanga puna pi kum ki khon jong kabala. Haka Bible dan Shibun ki nuksa sipang kani. Ki apostol ki don ya kajing throw manyalap ya ka gospel. Ki banget ki Kristan kita ki banget haka juk ka beningkong. Ki don ya kajing throw ban yai ne skembe haka jikai jeki apostol. Jesus Christ don ya kajing throw ya kata kajing throw ban kongo ban lebet ya kamon jong blei jong pa jengi bah bene. Ublei ukwa yang ngaba de pi. Kum ki kon Kristan ba jong kani ka pateng ka pemerintah. Ba ngindon ya kani ka jing throw ka ba kin jamsi. Ka jing throw ka ba la pinchong long rim hau blei. Ban syakri ban im namta keburom ka jiu. Tak ada upo. Kalau upo usakren Siti si kinong room kalau nong ba khatat ka beningkong. Kani ka dekot ka ba lapau nama. Hikiti ba kum ni. Namar kata nga kerpat di pi. Ko prabangin. Na kita jisin ay jong blay. Ban ay tino ya ki kot met. Jo pi kum ki jing knya ba im ba khot ba pin sobha e jong blay. Kebalong ken ki jing syakri ba kerja men stream jong pi. Kadai ka jing kerpat ka jing kentu. Ka ketin jong blay ka kentu yang ada pi. Bangin ay tino. Ya la ki kot met jong. Nam ta ban kum ki jing kita ba im ki ba khot ba kerja men stream ba pin sobha e jong blay. Tengah kentu ka kerpat di minta ba pin IT no aja di. Da ka jing throw ke basisha. Kebalanya da ka jinget. Kebalanya da ka jinget. Wat da ita jinget di bilang iber tangkat sembai tersuruh. Wat kuslai. Wat kuslai. Sedang no nadu menta. Ba mensim jo ublei mensim bakut besyong sah pa ka dono tepi on aibo tepi tepi la ken ya ba pin syakri ublei. Da kata ka jing throw ke ba tinjang si. Bat nilakin ya kabangin wara jing kala haka jing syakri jungi haka jing emu jungi bat haka em lang kasalang kejungi namar ba ngilong passionate na kabenta kejungi hato pikro ne ma pinlong passionate no ka pindan ni ta jing throw na wata ba syakri ni bangit pi pin kwa ekta ba do menta pindan kam no ba pindan no ya ta jing throw nam ta kaburang Tengin istirahat kecing dua, tengin dua. Apalagi pagi ni ke forum tangi, dak dak kecing keman ke crowd apalagi ya kecing ri kecing smart ke jom apalagi. Dalam kat kecing try ke forum tangi ke bangi yok try ya ke ban penang buram mailing bajong ke service ke try jisu. Dua ban aingu simi ke try ke ibarat kisni por ban mimla dan nak kia ke try. Ban semua ban ang publish shibon, semua ban aingu shibon try ni. Hoi try ni akan dikapertai kin try kisni kia kiba menta kilong ki jing tunjuk ki bakhraw kin try ke jing ko jungi bat kumjuk ru kin try ki permet ki badan slat jo kan dikapertai kin try nga doi nam ta jongki bat jungi ru kumjuk kin try ka ba kumnungi nam man thai na ban mani me bat la kan ke jing yo ke jing mat ke jing e ke ba pero kan dikapertai kin try ringin nong ni long ki bakhrai bat shet hem shu be da ban syakri nam rom ke tang bu khoi ke jongi na ko ko pos ke po ada doi ban snungu ru kin try namar bang yo ya kan ka por ko ban ta ba khantam ya kan ka video ya ka bang yo kin try ya ka ban mani me ba kum ju para ngi ki pet ya kan video kin try kin long kin try ki ba pin sle musim jongi ba kum ju kin try ya ka ba kum ki yo kin try ban syakri ban nam rom kat ban ni kin try kin ka po ta ismu ban ayu shubun ablai ki baro badan kat kin try ki singi po ban snangwan nishani ban ya ki be jupnya ki jongi kin try ki baro in doi ban pana kin pun jongi kristo atashi atabun jugat amai